kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki bahaya ngasem jong ki arngut ki sipara ki balasya penyap da ka basya ot rendang. Kin sa pendep ya ka jinglej ontep ya kini ki arngun. Kaban long la syai ka sngi ka artarek ujeleu arhajar arpawar hakapor arbajeno pai sngi. Naying sa jong ki ka badan hanong ra shelong batlet bu haulum jingtep ka balang ka thaleng. Kani ka jing penbet banlej ontep ya kini ki sipara la syai ka sngi. Kadai namar ki doktor ki balik ya ka postmortem ki dangshu pendap hakapor arbaje janmin Honey Grims Hospital Shillong. Hakapor balara ya kini ki sipara na hospital syayeng sa hanongra. Ki bahaya ngasem kila yam pai do nun namar ka jing ngau sik thang haba kila sya penyam. Kini ki khun ke badai sipara iwe ide ikun shenrang badang arsnem karta bad ikun kenthai badang sausnem karta. Kumban syupen kan mau lalap ya kini ki sipara ki balasya penyam hakawe ka khlau harut jong ka snong nong ra shelong hakapor prashiteng menstem jong ka lai phawai tere ujemang arhajar arpawar ya ka balasu bajor baya kani ka kampentrem lale hi da ukpa namar dei ma u ubalaya lam ya kini ki khun hakapor san baje janmet jong ka lai phau tere ujemang banle thiet jingbam kat hadu ba uklem wan ya lam shu shayeng. Ya uni ukpa jong kini ki sipara ki pulet kelayo ban kemno na nongra hakapor janmin. Bat ki pulet menta ki dang penlong ya ke jing token ban lap ya ke jing shisha. Kong pi ya thule mengi lano in pandap ini kenlong ba siapa ni Masya pandap kena baje intip lemar bana kapor pote beratang balong kat kung karur jong kabalang ka abaje belang iya balang kat kat halik kimenta kena baje ndap na postmortem nani te kiong hadu ar lai kenta bangko nani phira bache ya nani nembak saya iya simir dia rasanya pidai kumno apa ini nga ngade kun ksiu ya kini baklan long kun ksiu ak belai kumin tu nga pate ngadai nya khatra dijaj ngadai jai nya kha jong kami jong gitu ki baklat ka ladai khada ni jeng tipru ong ba men kubor ong bla kem tu kupa jeng kelong ka tabas mo lengo kalong kun ni ma hoai ki la kem tang bai badur pat balai kitab nakaliang jong ni ki bayi ngem hun yang tu kon tap dor nomor balai ngintip kasapti tela ban phong da manu beriu hakamet ta kabadan kam mentang idon kam ya kadur jong tu beriu ban pau syai ko udai sisya ma ni ki bahaye ngin hun ya kata ke ni kwa lem kum ta te ngim hun da lei lei namar idon kam atat ka jing pensaja ka bajur hadu kata balai ule ile kam hadu kan ni ki khulung bakli ma kim tip ya katang kawai kim tip ya ka ike ai Ngi nagayeng jogal nagaliang jongi kikur kijat jong kini kitnaro ni kwa banyo ka jong saja ka bajur jong libre namar ngimla klet kum kini kecingja te yoni bre menta de ban that madan bet ban pen iya ka dur jong u bagi bre kinte ba udai unong penyap bre kar koman kem kitu ki pulet menen ru kan da idai balong ba kem ni tau ni penyap bre mah udah kedop udah than le un hap than itu ban le yu ban ya batha ne ban le yu ya than itu kam idon ta kan katu kajing long iu jong ki bakem unong penyap bre kiro ihi ya kata mo baro sakhi ya kata ndai tang nga kata la sai fiang pendep yang ne ini kenlong kade ha de snono rahi na hanong ranong lom blok bi
Dai ban saja dai ban pau ba ya ka dur jong ni briu namar ngi kwa baki briu ka perthai bro ka wai kan tip ni briu ba utu udai nong panjab briu ka ya ukun unut ban sim ka ya ka kun unut ban sim ka jing im jong ki bro arngot ngi mon yuk kem na snong hingan na yang kat kum ka jing bana ta na yang ka kami nakaliang jong ki ru ki media dan kam balik keli na ka kami jong hakanu kar kom uwan ka kumnu phong de jai ba kuai bat kanu baji ule ya kini ki khun bar armut bat kanu baji wan koi hayin dan kam balik pa ban lek keli dan kam ya kemi pa piru ki dan kam ban lek lu hayin jong ka kemi ban keli hakanu kan ndai ban tip tang mangi de ban tip baro ka wai ka perthai de ban tip baro kini ki basong snong baro kai de ban lek ha kayin namar kar koman kem jong ki tulet menen kalong car kalong komba katan kai ki penri kai kadai na baro sis ngi la wa tu bre ngi mlap bale da mir ni lam bale da mir raduna raduna ngi rap tu bre kamu ndai blari lupa panja tangan panja te kalau long kai ka pas ngulung tang ba ka wei ka bangi kwa te ka dei ka an ka dei ban tri kam hok ka dei ban pen saja hok ya uni bre bale kini ka kam ngim hun la da ka an kanum tri ngim hun da le ru sai tak mai kota kam ndai ba ong ban listing ka dei ban sim khia hi ka an ya ka ni ka kam yap kam im ka ni ya ngi kwa tai ka ta hi ba ka an ka dei ban pen saja uni bre we want justice for these children kids arngot kimen sim jog ini klung wat da pi i harai phenum la ba ban tem jaw ba ki ba yang bala in man la kasni ham tu katu ngape katu le ikini klung hado katu klem ya salang mo mi tang ban ong kun noi kata mo ya sa jan teng nang ban batai matang ka jing khang ka jing ya dai jong ki nim tiep maya u ya ki khun wan sha be chan man la kasni ban lek ban bam jing bam mi eng ni tengi i be ba u i khun ki i balat i pa le si ling ba ka jing skor jung u ngop mo la ka jing le i jung u kita ki ong baja hadin kan baji klik IFPR ya kata le jala miet tang ba ya kata ru don kam mo ba ni keren nada ki pulet ki sim khiamen ha tu ba miet ba le IFIR la miet tak khat bai ji ai seneng ngatharai kan nung jaga kani ka jingja basungsi namar balai men ha tu la le kada miet ki ong ki pulet ba ngim la ban pen le man ta mo ba la shu ban la shu ban 3 su tau number ti kini jo itu kulung ri la ong kai song ba sa ya rap le ni kulung idang bun tu iba a song sen ai lem ka dai ka po ba in sakwa di mo ya ka kami dai ki pulet ki ong ban wan la shai shi po baji ha tu station wan ha bat kadur te nada kile men tu kami matharai kan nada ila long kana kami ro ila lap ha tu kami thi tang bangi dang lap step new baji new steng kini ta ken apa kam joki ka potre kan taruh kidang pakwan sya office station hadu ta hadu shpo baji ulat unong bu shuan ta ulat dep menta aku sa kunta pinta ap aku sa kunta ubri teng ta kam la dep simin la dep ban shimi ka jing ni ubri mana balap ti klong lap hi da ki mina misan jeng itu klong terbelit wat lap da ime du try but em but ime he akmi along para song khang nang tu saya nak